Lai ngut ki myntri sorkar ka jylla ha ka sngi Balang ki la leit ban jngoh ïa uwei na ki samla uba shah sumar ha Civil Hospital Shillong, uba la mynsaw jur na ka jingshah bom shnong ha ka taïew ba la dep ha Pashang, ka shnong kaba don ha Nongsyntun Mawkynrew. Kitei ki myntri ba kynthup ïa u myntri ka tnat ka koit ka khiah Bah A L Hek, myntri ka tnat PHE Bah Samlin Malngiang bad u myntri ka tnat Fisheries Bah Coming Ymbon, ki la ong ruh ba kum ka sorkar ki pynrem jur ïa kum katei ki jingbom shnong haduh ba uwei u samla u la duh ei ïa la jong ka jingim bad ar ngut kiwei pat ki paralok ki la mynsaw jur. Na ka liang u myntri ka koit ka khiah u la ïathuh ruh ba ka sorkar kan sa ïakren ha ka kynhun myntri na ka bynta ban siew ïa ka bai luksang sha kitei ki lanot. Hadien katu ka jingjia kaba sngewsih kaba la jia ïa ba la ki khynnah samla jong ngi kiba leit na ka bynta ka picnic. Te ki la shah kynnoh ko mention noh, ba la shah bom ha da ki katto katne ki briew. Te ngi dap tang da ka jingsngewsih na ka liang jong ka government, ngim kwah kum kine ki jingjia kin jia ha kane ka state ka jong ngi. Bad ngi phah ruh ïa ka condolence message ïa katu ka family ba la duh noh ïa uwei na ki khun samla jong ka ïing ka sem. Bad ha kajuh ka por ruh ngim kwah kum kine ki jingjia kin jia ha kane ka state ka jong ngi. Bad na ka liang jong ka sorkar ngi pynrem kum kine ki jingjia. Ta ha ka liang ngi la ïakren bad u CM shibit ki sien mynta ngi don cabinet meeting, ngi ïakren bad u CM halor kane ïa kaba ngi dei ban leh ban ai compensation, kumba leh lang ïa kiwei ngi dei ban leh ïa kata. Ki don ka jingkitkhlieh ba nangne shakhmat ngin ym kwah shuh ba ki briew jong ngi ba kin shu ïaleh pathar ïa kaei ka jingtharai sniew ïano re ïano ban shu ïashim ïa ka aiñ ïa ka kti, ban shu ïa bom sha lyndet thymmai. Kumne ka long ka jingibit ïa ngi kum ka ri ba jaitbynriew. Te ngi sngew ba kane ka jingjia ka ju jia na ka por sha ka por, ba ka ju ïohi na ka por sha ka por. Te mynta nangne nga send ka clear message ïa kitu ki briew kiba don kti kum kine, ngi dei ban pynshitom beit. Ngim lah ban shu ong ïa ki ba tang ba ki tharai shu pynïap noh ïa u briew. Te kumta nga sngew ba ka aiñ hi ka dei ban shim khia ïa kane, ban thwet ïa kitu kiba don kti, kiba pynïap, ban shim noh ïa ka mynsiem ba kordor jong uwei na ki samla jong ngi na kane ka madan shooting. Te nga sngew ban ong ba nga ainguh ïa U Blei ba kine ki hynriew ngut, phra ngut ki lait noh na ka mynsiem jong ka jingïap. Te kaei kaba ngi wan hangne na ka liang sorkar, kumba la brief da i minister jong ngi jong ka health, te i ong ba ngi wan hangne ban pynsngewlem ïa ka jingsngew na ka sorkar ba ngin leh ïa kaei kaba donkam na ka bynta kine kiba shitom bad kumjuh ruh haba ïadei bad ba khlad. Te na ka liang jong nga kum minister ryngkat lang bad i Sir Coming, Sir Hek, ngi don kawei ka jingkitkhlieh, shibit ngi don ka cabinet mynta 11 baje, ngin ïakren ïa kiei kiei baroh na ka bynta kane ka issue khnang ba kan ym jia shuh hadien habud.